Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. San ngut ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep National Youth Movement ki la shah kem ha ki pulit jong ka Ri Bhoi District halor ka jingkynnoh ba ki don kti ban dawa pisa na ki nongñiah kali kiba kit ïa ki tourist da kaba kam ba ki talasi ïa ki bar jylla. Ka jingshah kem jong kine ki san ngut ki nongïalam ka Hynñiewtrep National Youth Movement ka long hadien ba ki katto katne ngut ki nongñiah kali tourist ki la leit ban ujor da ki ejahar ha Nongpoh Police Station bad tang shu ïoh pdiang ïa ki ejahar, ki pulit jong ka Nongpoh Police Station ki la leit kem ïa ki san ngut halor ki sakhi sabut. Ha ki ejahar la pynpaw ba hapoh ka jingïalam jong u Sparly Syngkli, uba la kam ba u dei u chairman jong ka Anti Influx Cell ka Hynñiewtrep National Youth Movement, ki la dawa pisa haduh 3000 haduh 6500 na kawei kawei ka kali tourist kaba kit ïa ki briew ba na shabar ka jylla. Ki san ngut kiba la shah kem ki dei kiba la tip kyrteng kum u Sparkly Syngkli, uba la 30 snem ka rta, uba la kam kum u chairman jong ka Anti Influx Cell, u Donboklang Kharbani, uba dei u president jong ka Nongpoh Circle, u Aiborlang Marbaniang, uba dei u working president jong ka Nongpoh Circle, u Krios Pariong bad u Ricky Tangsang, kiba dei ki dkhot. Ïa kine ki san ngut ki pulit ki la ïalam sha ka kashari jong ka district ban thied bishar halor ka jingkynnoh ba ki dawa pisa. और ये 7 नंबर बहादुरी का।